Kubor nakaslem jong udongsan Hima. Ka People's Democratic Front hak janmi jong ka arpu artari urumpang arajar arpulai. Hak jingpen kre eka election MLA arajar arpulai. Apan long hak arpu nyotrik mentau benai. Kala pelai padba ya ketup kular election jong kala ni ke election manifesto. Hak kabala kentup langru ya katway teli ki rukom trekam lani ki policy ki ban pentrekam. Kenang man Wanrah ka Jingkylla Pura hak Jingkylla. Kaseng kala buat Jingkylla ban Wanrah ka Jingkylla. Haki samla da ka ba pentrekam ya employment generation policy. Lem ka skill development policy ka jingkantiu ki jaka nongkondong da ka ba Wanrah ki agriculture policy, food processing policy, labor policy bat ka organic farming policy. Nalor kini ka PDF kala buat Thong ban pentrekam ya ka power generation policy, road policy, water policy, mining transport, e-governance, forest and environment policy, arts and culture policy, but ka land holding system. Te kamar ko baling kong galong hamay day. Bat ka jingpenya ya ka sinsyar kada. Hol kong ka party kan simkia ban budin ya ka jingpenrung ya ka kin khasi hapo ka khanek ba phra jong ka riti sinsyar jong ri India. Ni sothu bakane ka kam na kalyang jong ka yeng robal thawan hagini gisam bladep ina dep ban pass a resolution hangte po August House bangila pha sate po nong ba Delhi banagalang jongi kum kajalla hadu ni isni bomenta ni dang up community nagalang jo sarkar India bakan sim ya garai ka bakadu ta ka baide bat ki kama baide bat ka thung kam thung jam nagalang jongi kum ko party ni don ka jang no par pendu no ya ka personal interview ha ka jing thung kam ha ki post grade B grade C bat grade D Baru ban kampen bha, bar kampen step, ya ke jing kam ki DSC, bat ke MPSC. Te kaman ka baar ka baide bar ka jing ka jia kaput, nagalang jong ka party, ni so de ban walat walenti, ban persyang ban pendek ya ke jing ki baide bar ka jing ka jia kaput jong ka jela mentalia, bar kum ju bar ka jela ka bamanjan. Banagalang jong kum ka party hoy hakini ki panai ki bladep, ni adep ban persngo sha sokal jela. Bala kumno nagalang jong aswakal jela kadon kam penti kana ya ka jingdon jong ki border outpost na benta ban Wanrah ya ka shong ngai haki khapur ki jong bat kumju ban Wanrah ya ki kampen roi haki jaka khapur ya ka baide bat katanat jong ka puli puthi nagalang jong ni sothu kom ka party kani ka long ka mat ka ba hak madu bat kani ka tanat ka ban nagalang jong ni sothu kalau ko benda ko bakong san mang iso thu baka puli dangle khamtam hi ni juk chungi menta ko baka chabangi phai ka chabangi pe ni don kam e jingdang di start kum ka party ni so don kam bana kalang ko jongi yen penti kana bakini ki khna puli ki jongi kin yo e ta jingdang di start ko pura khnang mangin penti kana baka nong kalawai ko bokhnai na benta ka jilla banam ta ka ri hi barokoi kat ko manifesto ko jong ni ladep ban partai ban nagalang jongi ni kwa ban ni angtu ban penti kana ya ka jingdon jongki community college bar kumju ya ki higher secondary school haka science commerce for arts stream hamana ki block bar kumju ru ban khni kerpa ya ki jikai ki baide bar ki jaj kam ki bopher lane ki ta ki job oriented courses nagalang jongi ru kum ka party nyoi bahabangi page katkum ka census jong usna marjar khadwe nyo i sai kadal hang tu ba uwei na pren ki langut ki ba pass ya ka degree ka jongki nyo i bo pon ki ba khlem kam khlem jam tingi so thuk la de ka por ba na kalang ka jongi ngel persang ban penjanai ba penmi chu ya ki vocational institutes ba ran na kalang jong government khang ban penti kana ba kini ki institutes ken la ban ai ya kata ka jing kai ka ban penjanai ya ka sap ka phong ka badan ha ki khna sap na ki jongi nang mangin pinti kana bakin long ru ki kabu banagalang jing ki kun samna kin yo kam yo jam nagbenta ni sni ki por ki banwa ya ka baide barkatanat jong ka koi ka khya hoi ni sothu banagalang jong sarkar nagalang jong gum ka party hendiat hoi ka baide barkan ka tanat ni sothu ni don kam man pinti kana bakini ki jaka ajik sumar ki banagalang jong sarkar jilla ka dan lagalong nagalang jong ki civil hospital ki CHCs, ki PHCs dan kam ban penbiang kat kum ka requirement ka jongki khnang bakini ki health institutions kin dubla ban ai ta jin shakri ka bajana
kamtam nagbenta ki paipa ki bamdon hapedeng ka jingko jingkia ni don ru ga jingtmu banagalang ka jongi ni don ga jing angno do ban kentiu ya ka jingsio nagbenta ki asha yoi baki asha katno ki tre met panmersim da shishan menta ka bha ka met ha ka imlang salang kamtam yoi hakni sem ladep hadin ka jingwan health ma jong kam covid-19 katno ko banagalang ka jongi ki len nagbenta kajing tre ke jongki khaman pinti kana banonra e bha kamya imlang salang parbangi peglu awai dei ba kajing siu ko banagalang jong government hadu menta kasio nam tagi asha bangi peg kajing siu ka ba la isang sot ka shisha di halor ne nong banagalang jongi sodon don kam ban penpa ha ka matre kam ko jongi bangi angnut ban pen kiru wat ya ka jing siu na ka benta ki asha ki jongi ya ka bede bat kamat rekam nagbenta ki samla hoi ni sotu ba nagalang jong ka sarkar jilla ini kisnem bladet kalayo pan palaj paiba hagbede barka sports policy barka youth policy nagbenta ki kamile ka ki samla khnang man sei ki samla ki badon ka sap ka phong haber ka badon haki ni nagalang jongi kombo party ni soron kam ba nagalang jongi soron pentikana bakani ka sports and youth policy kan pentrai kam hata kalinti ke badai kenang bakanong kaban penti kena banakalang ji konsam kinyai katkum kalinti ke badai kenang bakin yo ka kenang bakin yo ijing betul go per ki batai katkum kan ke polisi ya habai dei bat ka kani kamat ru nakalang jongi kom ko party ni soron kamba la komno habai dei bat ka jing yo kam yo jam ni so thu bo bon na ki konsam la kia kendu mosyang kamtam ini singi polbomenta bana kaliang jogi kon samla hadien begitu dep pendep ya kijing puli kijongki hakikatan go per bon teng ki du men sem hawede barkajing bom yo kam yo jam tena kaliang jongi kom party nga sodan kam ban create no ya kata employment generation commission kaban long kum ka independent body kaban pe penia hawede barkajing penyo kam yo jam yaki kon samla kijongi Kabede bat kakam jengok kai perthai, hoi kabede bakani benta, nagalang kajongi kum ka party ni soron kam ban kni kerpang halor ka jing penslor, ya kakam jengok kai perthai kabede bat ka deti bat ka lariti, kani ka cultural tourism, hoi on sumar penir pensa iki jaka sanam nadu pulang kuma dan ki heritage sites ki beran hapo jela beran penman ya ki kum ki jaka jengok kai sampengat. Baraju opor banhauru ya kimat rekam na benta ki noy lamkai ya ki brio lani ki local guides khnang banagalang jongi ni sothu khamtam kumbalong menta nagalang jongi tourist guides jongi ru kidon kam banyo ta capacity building go biang khnang ke interaction bat ki nei kinong wan jo khai pathe kalong go bit bu biang yorol ta ni go benta banagalang jongi ni sodon kam ban ai ta capacity building nam ta ki local tourist guides ki jong kenang baginda pula ban ai ya kata ka guidance nagabenta kini kinong moncengok kai perthai ya kabaide bat ka jingti ya kini gi marpo khendo hoi nagalang ka jongi kum ka party ni sothu bopon na pedeng kinong song hakni ka jilla ka jongi dan bopon sathi sathai nong kendong ki ba im ya ka kam ka jongi ki ba yo ka jongi lingba kane ka ti mau ti siap ki bangla yo i sai krar hamta mani po is khasul jong banagalang jong kom ko party ni soron kam ban thau ko matre kam nagbenta ki kam ti ya ki mar po khndo barkani kan yarap ke jil ban yo jing matoi na ki mar badon ko mariam kumju ban yada ya ji pinjor ko mariam bat ban pen im ki klau ki blastam berdu no idon kam banagalang jong i ho ni so thu sai krar babon na pedeng ki paiba ki ba im lingba jati mau di siam nengi so thuru nagalang jong ka sarkar jilla na kawe ka por se koi pat ban pinti kanaru ba kani ka mai mariang ka jongi nagalang ka jongi bakin yo bakin long ka ba yaine lane haju opor ban pinti kanaru ba kita long ki jongi kinomdan gino ki ya se ka jingdu abai de kita long ki jongi kumjo ki benta te nagalang jongi so thu kom ka party dan kam man thau ra ka mining policy bobet bobia kanang pagino no jingmentoi nagabenta ki paipa ki jongi kenya ringkat lang papanyada
ya kani kami mariang ke jongi pe habai dei bat kadap kadang hoi nagalang jong party ngison Jingkylla halor ka jing kentiu ya kadap kadang berkari haga jela hi barkoi mangi so thu hi katkum ka jing tip ka jongi hi baro kumba prapo persen nagi paiba ki em ling ba kadap kadang biarol tak benta bana kalian ka jong ka party ngison bu ya kani kamat lu ka hakmat lu ka bana kalian ka jongi hi ni so thu kadai ka jingthmu na kalian jo sarkar jela na koi ka pors koi pat ban penkie kentio ya ki pai ba jongi khamtam ha bai dei barka jingpen non kam ya ka sbo mariang hoj hakini ki snem ki bladep ni yo I ba na kalian jo sarkar jela kala palai pai ba biang ha bai dei barka jingpen non kam ya ka tawai sbo hoj na kalian ka jongi ni so thu ba kum ka party ni kelshan ha bai dei barka jingpen non kam ya sbo mariang Nengi sautu akini kisnem bladep warla nakaliang jo sarkar bladep ban khangdam kagbai dei ba keji penon jo dawai sbo hende ki pai nong rep ki jongi bobo na peneng jongki kidang yai penon kam habai dei ba keni dawai sbo mangi sautu ba ke khendo ga jongi kalamli habai dei ba keni dawai sbo ni sautu krakta eka production akini kisnem bladep ke omban si nakaliang jongki pai nong rep jongi klai piteng ya ka jing penon kam ya keni dawai sbo hende nakaliang jongi hikum ka party warla nagaliang jong sarkar ka depan play hakini gisnem bradep ni sotu ba nagaliang ka jongi dan kam man ai ka training ka bobiang khnang ba ki pai nong rep suki ken laban shift shakata ka organic farming nagaliang jo party ru gadon tu jitmu banon ra e kamat play kam haka kamrep haka jilla lani ka state agriculture policy nagabenta ban pintikana ya ka Jingkylla ya ka yok ka kot jong ki nong rep dakaba yarap ya kinong rep penyo ka dor ko mur ko bobiang hagiyo hi hat penyo ikilat jingarap ha ka por bobiang kum ko bai lut san ha ka por bawal lim shop ki por mariang ya ki marlep penyo ikitire tial tray ka kum ka juk ko bomenta ban penroi ban kentio ya ka kamrep barkadon ujing thmu ban thau ya ki mat tray kam mission ki ban yarap kum no ban penroi ban kentio ki marlep bo paunam jo jela ban shalom do shabah ka jela ya kabai dei bat ka linti ka singkin hoi ni so thu ba ka jingpenia sno da ka surok rong ya ki jaka bakin dong tam jo ka jala kalong ke ige ka pana kalyang jong ngi kom ka party ni sudan kam mangi so thu hi ba ka linti singkin kalong kalat bakin tio ya ka yo ka kot jong hi pai ba jo ka jala hi barokoi na kalyang ka jong party ka bu ni kamat khnang ba na kalyang jong ni anglut ban snai ta ki surok thamal ban persang ban connect tani ban pen poi gi surok hagi pen ta gi bo pher jong jela khnang ba kan long ka jimen toi nak ben ta ki pai ba ta habai dei ba ka boarding nagalyang jo party ka anglut ba ka bu akne ka mat banon ra eta ka state renewable energy policy mangi so thu kani kala de ka juk ka banagalyang ka jongi habai dei ba ka renewable energy ka de ka por banagalyang ka jongi kum ka state bagin realize no ekne potential khnang pangin so thu kanong nakabenta ka jingmetoy ka jongi berkumju namta kapating kabanwan ta kabay dei bar ko umbam umdi nagalyang ka jong party ka anglut perkalbu kini mat panwandra igi jingpahu ako umbam umdi hagi jaga sor berkumju igi kapsor bergaju upor berpenne pensa berpenpenha yaki telong umbam umdi hagi jakan mengkendo kabay dei bar kamat jong ka jingha jingnya ke no salam nega social welfare nagalyang sungi ko party itmu banonra ekar komplekam na bentaji nongbelas ni lani ga labor policy berkumju banang pen ko bor banang pen kranche shu yaki hok jong ikan thei berkumju ikna ban thawla thawlin tiru ban kalshan shu ya ki paiba ki badan hapdeng ki jinduna baidei bar ki hotmet ki jongki berkumju ban thaw kilat kelinti ban te lakam baidei bar ka Jingkylla ni jong drugs original jadi ki kharbai tali ki kom trei kam lani ki policy banonra ya ka jilla ka Pura kar kom ki mat trei kam jo ka party ki jong ka bening kong kalong ka Jingkylla ya ki samla kar rukom trei kam hagini ki bentar baharum kalong ban thaulat ban penyo kam ki samla lingba ka tar jingmu jongi ya ka tar ban thaun employment generation policy ban penjana ya rukom trei ani ka skill development policy
kabaar ban kentio ya kicakan nong kendong ani ka kom trekam kano kini ki bentak baharum karep karyam lani ka agriculture policy ban sna marbam lani ka food processing policy kinong bela lani ka labor policy karep da sbo mariam lani ka organic farming policy te kamat ka balai karukom trekam ban penmi boarding lani ka power generation policy kamat ka basaw karukom trekam hagiganti kisingkit lani ka road policy kamat ka basan karukom trekam habayde berkaum lani ka water policy kamat ka bahnrio karukom trekam banti yakimak po kendo lani ka mining policy kamat ka bahnyo karukom trekam hagakit ka ba lani ka transport policy kamat ka bapra karukom trekam haga sarkar karukom ka juk ka pemerintah lani ka e-governance policy kamat ka bakhandai karukom trekam maniada yaki klau bersaudong saukun mani ka forest and environment policy kamat paspo karukom trekam man penne pensa papan kentio ya kaliti ka dustur lani ka arts and culture policy bar kamat ka bakhadwe karukom trekam habayde berkabat kendo bachia lani ka land holding system tekatkum kita kishin ki bapau perfei hamtam hagani jingia inti ka jongi kum ka jilla hagini ki san phui tali ki snem ki bladep ni so thu hoi kum ka jilla ki Jingkylla ki la don hagi benta ki bo per jong jilla hi borkoi ni so thu adu benta ki jingduna ki dambun hagi benta ki bo per jong ka jilla biharon ni benta bana kalyang jongi kum ka party ni la sodon kam ban Wanrah ikini ki matre kam ki bana kalyang jongi ni so thu ba yo i ya ki jingduna ki bo per ki bana kalyang jong ka jilla kai kendo pada kalian ke jongi hi ke ga bangi temu kom ko parti ke lomba lala ki paiba hi jong kini ki konstitusi ke pada kalian jong ko parti ke la penyang na ki konstitusi bo perpe ki bet ban penjob ya ki candidate ki jong ka Thong perkajing anut ke bahak mandu kalong pada kalian ke jongi angut ban pendep ya kini ki polisi ke pada kalian ke jongi nilabo hapo ki mat kam ki jongi na ka benta kan ka sansnem ka banwan to ni ko na skwa ru ban pentin mau mo yaki pai ba no sosno jo jala jogi ba ka parti PDF jogi hakin ki sansnam kam sim na song klikti hendrai haki pupun ki khat nilai sim ni ki kam ki pero ki don ki sien ki pangila le chief minister banikan ka wai de bet ki kat to kan ni ki mat ki pai ba ki kendu jinge ka song sini ku ki no yalam ka parti ngakan mau ka wai ni kita ki mat ka wai de na menta ka Jingkylla palat jong berlan bang di cross yo siam ni ko thau kala tinti kum no ya kawan kan la ni kawan wa di kilat lenti ko bedi ko benta ko we gede gejing ikdu jinge jong pai ba nama ba kajing pom patla jong pai ba ban submit yo adhar na ko benta ka scheme PMAY nang ta kajing kerpat jungi yo siam ru ban wan weng no la ni ban lift no ya kaban ha bedi bar kajing pendon kami ki do expo kawai di bikin orang nanta kawai pat kawai di berarti cibun baki mau kijibom berhenti kawai di berarti sam ya ki marbam mardi lani ka PDS system kebangingi tep de kidon ru kisien kiba ngilale chau mau ngilale chanehu hakawa ngila address ki opon kijing kiba kisama puli jong kata ke school ba nehu ba ki college ki kendu nanta ka jingdon kam ya ki department ki thumai khanang makan pelila pelinti ki sama ki jongi haka yo kam ka yo jam de ki don ru ki por ki bangi kum ka parti ngila simkhya pha ki ma ka por baka sarkar India ka thmu ban pentre kam ya ka EIA notification arjar apho kum ka parti ngila tho sha ka ministry ba ngila let lu sedari ya ka ban peni ba kum ka parti ni long persha ki ka to kan terlimat kibai de berkenika an namar bakan kta ya jinong ke pangjung ke jajing riu nangta hagat kawai pat ka sien ka bangin le chedali kalong na bantawan persya kawai de berkajing pentrekam kajing temu jong sarkar ban pentrekam ya ka citizenship amendment act di kawai de berkaniru nang leng jong ka party ka tho cho sha ka ministry cha home minister bat ngila persang rupan ya kendu bat ya kaban address ya kijing jongi kum kinong soksnong
jong kani ke jela la pen rekam ya kani ka an bat ki pat kimat ki ba nan la ban nyulut kani ka por kum ka party ho ya kini jinga anti jongi ko la lusnem ka jan lusnem ka jinga anti jongi ka party halu ni ski po bumenta nagaliang jongi ho lingba ka Jingkylla ka barat ba jongi pai ba na ki south ki constituency ni so mensiga de banagaliang jongi pai ba jongi ki south ki constituency ka ibet banjet economic match ka te yang dor ba thawan but kum ka party ni so puram siga de bahosna maja khatra Kapok ni sarkar MDA atau sarkar senrok nagaliang jong armut ki MLA kila yo bat ya shuki menteri berkap khamso tana chushu kalomba baide berkatana katana jogarep kare na ibet ruban benset away na pedeng ki MLA ki jong tingyo ida shisha ya ki kam ki babun ki banagaliang jong ni menteri ulale hapor ke badang long mu menteri bangi ida shisha nagaliang ke jongi ngayo pan batai syairu ka manifesto jong kani ka snem anja khatra hado aja alpula abaga thong ke jongi habaide but katana jogarep karem kalau men persam kentio ya kayo ka kwat jogi pat nore kichon bangi la pa pen ulong de shisha bangi yo ida shisha ha kapor jingmo menteri jong uni menteri banagaliang jong parti ke jong yo i khamtam habaide ba Jingkylla malrep no habaide berusin sa terlepas bersama klau karena kanu belalong ke jumentai habakla la ida shisha ban kentio ya kayo ka jong kipat no ke jong barhani snem bladep rung yo i ba hadien ka Jingkylla no jong ka sarkar jilla hausnem arja khanri ban penrekam no ya kata ka sport maria na benta kipat no ke jong oi nagaliang ke jong kum ko party ni kelsa habaide ba ka Jingkylla kam no ia kipat ba habaide ba kan sebab mari ringi so tu hagaju upor pan kelas sendet nani la kelas kerki dia kani kebentar menta kipat nong rep kijongi kelalong kumba kendit menta kajongi bangi so tu komangju ke praktikal berke teori ke per pakla na kalian je kipat nong rep kijongi hakite gisnem bladap kanu kilai kendu jinge khamtam berpeni ni ke production ke kumbade berpeni ikremla aso berpeni habis penkam ya kani sebab mari dan nakaliang na jongi isok men sikat de banakaliang jong menteri jong kamrep kamriang haunus nem bradep lingba ka Jingkylla ka jong hadi menga yo snow ga jing pot jingnam nakaliang jugi pai nongrep kaleng sodong ka jela banakaliang jong sarkar jela kala ibet ban beteng biang habaide bakani ka Jingkylla kam e ka dawes bo ne haju opo kan ailar ru na benta ka department ban conduct training di per khnang ban Wanrah ya kata ka awareness nak benta ki pai nong ki jong bala dala ban beteng ru abaide bat kani ke Jingkylla kam jong sbo bane kanno ka jumtroi nak benta ka jongki tingi so thu gi dan kam ya kata ka transition period nak benta ki pai nong ki jong dia ro ta benta bana ka liang jong sarkar jilla hapo ke jialam jong ba panti do lindo kumentri jong kam rep kam riang hanus nam rote ba ailat yang saisin ban kam abaide berkali kedua sport. Ya habaide bat ka sports and youth policy nio i ba habaide bat ka sports and youth affairs department do nagaliang jo sarkar jilla klaibet ban benset hauni menteri ba bante do lindo ha kani ka term ko bladap ni sok men sika dei ba kani ka policy ko ban nagaliang ji khun samna kil angnut la slap la yo pan pelai pai ba agini gisnem ko bladap but onda lala ban pentri kam Pura habaide berkani ka policy kano ke jimen toy di sisa namta ki khul samna ki jongi tena kalian ka jongi wala hakani ka sarkar MDA ka bangla don hakani ka sarkar senrop hakani sem bladap wala ni don hapo ka sarkar ndai ni kremsim na song plikti ndai kinu gi mat ki bang sodon kam ban perso sarkar jel ni jiai perso na koi ka porsche koi pa ya ki mat kumno banginang penjanai hagabaide partitanat ki boper kanang bingi angnut bangina ban ai ta Jingkylla nagbenta kipai ba pupun pala tena kalian kacong hi hukum ka parti kan ni por gomenta ni bu ya Jingkylla patret hakmat kipai ba jong jela hi borokoi hak ban kalian ni jongi hukum ka parti ni layo pan penmi ya ki candidate na ki konstitusi ki boper ni kerpat ban kalian kacong hi pen ailem ya ka ketika dia
Pokoknya ajikal shanem nagabenta ki candidate ki jong. Bakate ka at nyo tarik jong ni upanay baar. Pokoknya sobha bani shanem hau budam. Pokoknya prasya bat ka syap jong mombeti. Ani candles. Kang bangin pinti kena. Bakum kadaki jong usap ani sembol jong. Kalau mentebe jing syai. Nagabenta kalawai ke jong ki. Perkumju nagabenta kalawai ke bensoban. Perpens kemro ya ka jingnong try ka jongi. Hapo kanila jilla ko balik ka jongi. Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. 5 commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Kapor ding ha Meghalaya kalipman kapor Congress ka kular Bandung du bor ding ha nong kendong ni hasar 5 commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Vote for your 5-star Meghalaya. Vote for Congress. Meghalaya ka jingsngan ha ke imlang salang ningkong baro ki jingeshan by bam lingba ka social welfare ansa kentiu sya ka syajar tingka shibenai kata ka long khat arjar tingka shisnem Hakane ka apnyo trek urempang, Shan ya ka syap jong pi haki artli ki sentio bat kershan ya ka Meghalaya TMC.